nga day nang na wes kasil nga song nga saang na shnong hawei kwa ban pen I ya kawai ka video bangan ya ring ya kene ka shnong jong hi ngam tip ya fi snyo tanan em ya kene ki jaka ki jong sana bat ki shnong ki thau jong sana balong kumno ka ba itynnad na em te parlok ba da fi snyo ba ki shnong jong ka ba itynnad sngo ba ban like share bat subscribe ya kene ka channel jonga bat kene bat kam tam ru kene ka video bangan yo ru ban pen I hishu ya fi nang ne sakmat